Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA kamau korbat constituency ubah Renington Lingdo tongkar mentaka sengi ke kendai terik unailor arajar arpusau haba shit basyai ula pelat pat ba ya ke MLA scheme jong snem arajar arpulai arpusau syaki pat ba jong kamau korbat constituency kiba kot barok syaka arklor san pupralak tingka hapo ke office terekam jong ke UDP kebadan hamau korbat kini scheme kiba MLA ula yok ban pelat pat ba kilong na ke scheme Special Rural Work Program, ke Intensive Arts and Cultural Development Program, ke Development of Traditional Folks, but ke Intensive Sports and Youth Development Programs, but baro kilong sanpo nyotli ki bakintom, nado ki yeng school, ki surop, ki footpath, but ki way. Hagabede but ki scheme shimet, nakaliyaw MLA ulayo banbu kerpang nagabentah nyos pa arngut kinongret kibalayo kumba mar khatsan hajar tingka bat nalor kini anyo aruban ay kitin sop yeng shiki arspa atli kilong yeng bat ki way ki scheme shimet ya kaban ayru yekitiar mystery ki korso jan bat ki way habakhen lang baro kinongyo jingmentoy naga scheme MLA jongsnem arajar arpula arpusau kilong hadu kumasya hajar ngut kinthop nadu ki reshimet ki school shnong ki seng ba pher bat ki SHG hagani ka snile don langru ba kinsai ding do ba khlanbor malngyang napo ko office BDO makrwan ba SK botna chairman jong ka MPDA ba prangkupar khars emyong secretary MPDA bat ki way ai kublai yai chairman ba pia jigli jelang chairman jong ka MPDA bat kamtame ikni kri rong ba kibali don lang bat ngi hangne I ba kansai balawan khang na blog ha ka jaka jo video bat phi kiri rong ba na ka MPDA bat na ka parti UDP bat na ki rang ba snong kat ki badon bat ki nong yalam na ki betapa pher ki badon lang ne I teng sabai phi barakhoi te kum kadak jong ka jing pli pat ba no ikis khem ka jong usnam ar pholai ar pusau sisnam ngin yo ban onvel ya kane ka flag hakabala tho ki kerteng jong baro ki chach khem hakaba ki nong tho khobor kila ban shondur kila on perbana pat ba kumbala kren kini nukran hakmat bangi kwa ban wanra ikis khem habashai tena mar kata kanong bashai ya kabakan kan sa kumne baro sisnam lakan long haka office pila on page ya kane ka banar ngin bu office na kapor ko on page ko ban tip te bat kumju khamtam nam takin tho khobor badon hane gi presu bhai ki tho khobor baro ha ka bakin yarap ban ai ki jingtip bat ba agri ki scheme MLS scheme bat ki wi ki category scheme ha ka bede jong usnam arpolai proso te kum kadak jo ka jing pli bat ba ngin yo bron vel no ya kane ka ya ki di kerteng di scheme le baro sai gede kong ki pangi yopan ai ya iba Michelson jerua dengi ai I kene kecek bless buat ikwa dalong kabala kalong kabarit nrit kan dalong ka jing mentoy ya pi kibayo kene kaskiem kata kadi kajing kwa kajing girbok kajing girweng jongi ya kabangila ai hok sispa na kaspa kemalakran na keleng ka office yung video ya kabagi snu tho mana keleng jongi ngim simla tu klare haka implementation ban ong bangin ong ya ka office jong video ban compromise la kalong haka quality la kalong haka quantity la kalong haka no kam ngim sim tu klare Kadau kalau nomor pangikwa bakan kecing ice cream jogi kan long sispa na kasispa bakan let bet ceki beneficiaries kan let ceki bade hok ban yok la kalong haki balang la kalong kisong kitau la kalong haki NGOs ki bade hok ban yok kini yok hok bet sispa na kasispa kata kade kecing angnot hakaban ngila let na kaleng jongi bat ngakme lenti bakan kan rong hapi ki paiba ba pirsko tho kecing sisa Teng ngisa elam bakla haki ki kila hakaba ngisu tharai bek baka ka bawan na kasarkar ka one bek tanda ka jing bamsap tanda ka corruption kata hakaba kwa batongin penbek ki jimur ki perkhat jongi tongin nom pensniu tongin nom sya ban poleu ade ban penjakliano ka jimur ki perkhat jongi ban chu perkhat sneu ba ki baro angit kam hakaba de bagane ka implementation ka jing penon kam ka MLS scheme ngatharai ngange
Bapinyo kata ka sisha ka padon ka not ka jongi bangi kwa bakanong sispa na ka sispa ka jingyo kan let bet cheki beneficiaries cheki pet ba ka dah kan yo. Dan mar kata ngak lenti bapipin pediangi ka sisha banmam ya thauktien bandra kubor ka kumno hakaba hakaji tibla makam sem jong phir kamsha ya kata. Angis kam pik pet ba barok sgo thop ya ya ka bangile kumbala ai certificate nak lengka office bat kini kira orang ba kebayo kata ngira persan banle kata bar ngis kam pinget kata ka sisha. Dan mar kata ala kalong lese ka jisgo ban ong ba kajing long breu tenteng ni perkhat ba habangangam yo kadon ke air lese balai bangangam yo kadon kajing long breu kata pawat ada kajing ayawat kam sarkar ro skause ban ong ban amar ba kam sarkar ka khendia lara kadon tang si phongot bat lada si hajar ki apply kini yo tang si phongot habakot bar ka basuse kalong baki khendai spa khendai phau ki perkhat baik bagi di isbawut ki bayo ki yo da ki on ferments ki yo da ki lenti ki bakum ne kum tai dekat ba ngarang total ngalapet na kaliang jong ki beneficiaries ki badai nam ta karep karyang kumbah nyaus pa arngut yo ban ai ban perkiu ya karep karyang ha ka ba pin sa yo ban thiet ya ki sambai la ne ki ban perkiu karep karyang kumbah nyaus pa arngut nang ta ki ban yo tin kindon kumbah ars pa arngut nang ta kiban yo yakine ki tiar misteri kidon ta kumba khat lain ngodi nang ta kidon ru ki sewing machine kumba shipotli kidon ki kine ki amplifier kumba shipauset kidon kine ki coffin ne kine ki kali kit metyap kumba shipotli nang ta kidon ru kumba sau pusam teli ki badai ki scheme ki badai ki group ki badai ki construction but yaki kato kene ki SSG te habanga persan ban total ya baro kini ka item ban total ka numbers jong ki beneficiaries ki ban yo jing mentoy ki bakan thuk ya ki shimet bat kumju ro ikato ka de ki seng la kalong ki SSG la ne ki balang de ki snong ki ban yo jing mentoy ngayo ko ma 1000 tek des ko tanat ka yo 1000 tek kram tam la ne kram duna na ka de ka skim ha ka bang kram bu jing khen ban pen biang kumta ban ka so tanat ban ong ba menta ka de ka skim 1000 Haki bagi on pelat mentai kini ke skim SRWP berkui skim jom tahu senam kadai ke skim jom ki 1000 jom ki 1000 ki beneficiaries ki ban yo jeng mentoy nang ne ki bakan thop ki simap ki bakan thop ki katongan ki seng ki bakan thop ki balang ki school berkui ki we handai kum 1000 ki beneficiaries ki yo jeng mentoy nang kini ke skim jom senam 1000 pulai pusau Oi sela bandon ki ba keli ba merkan mau ba ki we ki senam snow ko ba kampun sisu kata kadon kadau ngalai ngalating ong lese duna palat lese ingsa kendiap ha nomor kecing aji umut ka ong ki dikiri rong ba la ai si 1000 ya kini ke skim simet kamtam berkiu karap karyang kala dai berkiu no namar bangidon kecing angnut banyu I ba kini ki nong rep jungi kini yo jing mentoy ba kini kham ya kiu karap karyang kadon kecing aji umut bangide berkiu no ek skim om dai shu tang si 1000 ndringi la berkiu mentos nem sika khatsan haja Jadi nak tahu berjubab ya kecing perkat yang pi, ban ong bahjui kisna mengiyok kat arspa, lese kat arspa kalai spa. Teh hendri sutnat pemerintah den bagi lapan kiu haduk kat 1000 way beneficiaries ru ngimpat donatan bakarang dap 1000 ya kabang pej ya kalis jong ki beneficiaries. Kila kebil nanti ya kebawan yo hendri kal kamslam mentasna. Kidan bon kidau ya kiba ngim sunala pan pendap akapor ko biang ket ko expectation jong pi. Hendri ngitip pada halaga musim ba kata kanam le chei chei ro kari be kejong pi bat le sila da yo kham kloi ru la lo kham kloi ten mer kata le sekadon le kejong ba ban yo kham slam kenang makan kham ne kham slam ten mer kata ngi ai kble pi ki beneficiaries ki bala ap la kham slam bat ya ki ban sayo menta ki ban yo menta kasngi bat kunjuru ter hakaban le komiti kan yo pen bet kan sayo kan ai ke tip hagi snong ke per hakabakin wan katkum kitarik hakaban sa ai hakabakin sayo jingtip nomor rakot lang baro sin khot kalong ka basitom haru kata nginom la ban le kata tingil pen bet la nagleng office kan pen bet ya kitarik ki ba per na kata kisnong ke per this is in part ai kublai ya kini ki balai involve hakani pen bet ya skim na ke la kalong na office ka jonga na ka office jo ka MPDA kantam na ka office jo ka block na kaleng ka DC office na kaleng jo ka CNRD na tay na Shillong na po na margi hapsabit kiskim po CNRD ter
kedai nak tak kadau ke bah kasimpor mar kelabon ke office hak bah ter nak kasi nanti submit ke wan sedisi ke wan seblok mat kumta ka ji penpej ban nak office jongiru tingai ke play kini ke office barok tibele don mentah ban perpoi haduk bagi nadap mentah ka sngi ban long ready ban pelat pajba hak bangile ya on pelat pajba kini ke scheme kumba kalong bila yo I kini ke list ke bacerong hak bah kadon hangto ke total amount kumba ar crore sanpeu pralak tengkah ar crore sanpeu pralak tengkah kabari ke total ke scheme ke bangile on pendek mentah kabakan tup ya ke scheme SRWP kabakan tup ya ke IACDP kabakan tup ya ke TDFM bat kumjuru nak kelengka sports kibadon lang tu barakot ya ke bala tho syai ha pila bani I hang tu bat total barakot calong kumbah ar crore sanpeu pralak tengkah